Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Sa shisien pat na ka bynta ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pule na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18. Ka kyntien kaba ong, namar kata ka ktien kaba shaphang ka diengphna ka long shisha ha kita kiba jot noh ka jingibieit, hynrei ha ngi kiba ïoh lait im ka long ka bor U Blei. Ka Baibl ka kren shaphang ar kynhun ki briew. Kawei ka kynhun kaba don ïa ka jingstad pyrthei, hynrei ki bym don pat ïa ka jingstad Blei. Na ka bynta jong kita kiba don tang ïa ka jingstad pyrthei, ka jingïalap gospel, ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, ka long ka jingibieit, namar ki la ñiewbeiñ ïa ka jingïalap bad kim treh ban ngeit ïa ka khubor. Bad ka jingïathuh shaphang ka diengphna ka long kum ka puriskam na ka bynta jong ki. Hynrei na ka bynta jong kita kiba ngeit pat, ka long da shisha ka bor kaba pyllait luid ïa ka mynsiem. Ha kane ka sngi kaba mynta, lyngba kane ka dkhot jong ka ktien ka jong U Blei, la ïathuh ha ngi ba u briew u bym don ïa ka jingstad U Blei un ym lah ban pdiang ïa kaei ba U Jisu Khrist u la leh halor jong ka diengphna. Namar da ka jingstad pyrthei un ym lah ban ithuh ïa U Blei. Ka Baibl ka ong U Blei u la ibit da ka jingibieit jong ka jingïalap ban pynim ïa kita kiba ngeit. Da shisha ka jingïalap gospel ka long ka jingibieit na ka bynta ki briew ki bym ngeit ïa kata ka jingïalap. Ka long ka jingibieit na ka bynta jong ki, namar kim shym la lah ban sngewthuh ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Te hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la jied ïa kita kiba bieit jong ka pyrthei ba un pynlehraiñ khop ïa kiba stad. Bad U Blei u la jied ïa kita kiei ruh kiba tlot jong kane ka pyrthei ba un pynlehraiñ khop ïa kita kiei kiba don bor. Ka Baibl ka kren shaphang ka jingbieit bad ka jingstad. Ka jingkylli ka long, hato ngi long kiba bieit da kaba kyntait noh ban ngeit ha U Blei, lane ngi long kiba stad da kaba pdiang ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren? Ka long kaba donkam ba ngin don ïa ka jingstad pyrthei, hynrei lada ngim don pat ïa ka jingstad kaba kynja mynsiem, baroh ka jingstad pyrthei kan long kaba lehnohei ha kawei ka sngi. Namar kam pher la u briew u stad ne u bieit, u riewspah ne u duk, u rit ne u khraw, un hap ban ïakynduh ïa ka jingïap. Bad hadien jong ka jingïap ka wan ka jingbishar. Lada ha kane ka sngi kaba mynta, don na pdeng jong phi, phi dang ñiewsting ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kam pher la phi ngeit ne phim ngeit, ka jingshisha kan ïaineh ka jingshisha. Bad kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren, yn pyndep ha kane ka pyrthei baroh kawei. Te dei na kata ka daw to ngin long kiba stad ha kaba kynja mynsiem. Ngin long kiba shemphang ba ngin ym don tang ka jingstad pyrthei. Lada ngi kren shaphang ka jingstad pyrthei khlem da don ka jingstad ba kynja mynsiem, ka bha ïa ngi ba ngin long ki briew kiba bieit ha kaei kaei jong kane ka pyrthei, hynrei pynban ngin long kiba stad ha kaei kaei kaba ïadei bad U Blei. Namar haba ngi don ka jingstad ha ka jingïadei bad U Blei, ngi long kita keiñ ki nongïoh bynta ïa ka jingkyrkhu kaba U Blei u la pynpaw ha ka ktien ka jong u. Ka jingpynkhiah ïa ka mynsiem, ka jingpynkhiah ïa ka jingpang, ka jingpyllait luid ïa ka jingmut jingpyrkhat. Te ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin pdiang kumba ka long bad kumba la ïathuh, kumba la thoh na ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin long kiba la kyrkhu. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi ruh kumba phi long. Amen.